ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Hadin baka sorkar kala ailat yaki jaka jengok kai baper ki badan hagani ka jilla bakin pleno harengkat ka jingptha baki dei ban bot yaki kendon jong katanat ka koj ka khia ki babon ki nong jengok kai gila toj yaki jaka jengok kai ban lek syang pengat ban laki parlok parajor ne ki bahayeng hasem haga sngi sajan jong katayo ka badai ru ka sngi baki breu ki jus ngotenat bha ban lek syang kai pengat ka Batisi TV kala yo lat ban lek jengok yaki artli ki jaka jengok kai ki badan hakap sor Shillong bat kita ki dei ke Elephant Falls bat ka Matilang Park ki badan hakithain upper Shillong haga jingle jengok yaki ni ki artli ki jaka jengok kai nila yo ru ban yakren bat ki nong penyaj haga jing yakren bat ngi kili yathu baki nong wan jengok kai kila sedang ban wan syak henrei ki nong penyaj kimpat syak bakin wan bongut kumba julong ki yatho baki nong wan kai ki wan kumba shihajar ngut AA henrei ki pediang tang hapo lai spa ngut ki yatho ru bahaba ki nong jengok kai ki wan ki hab ban pej bahaya ki ban penti kena baki dei ban bot bait bot renti yaki kendon jong katanat ke koj ke khia bat bakim sha yaki breu ki ba wan kai bakin penkan yaki kendon Akabari hadin bala ka sorkar kala syak ban pleno yaki tourist spot berka wini kita ka Elephant Falls kadai ka balayo pli nadu men arpraiter hadin baga ulai announcement of deputy chief minister di nadu arpula hedu strik ti ngiyo nomor 4 syak ki tourist bidang wan lagi lokal usuan kai gitu ndre nadu strik ini September hadu mentakasi tinggi la yo iki tourist ki bo wan naba tiba ka jingwan ke jong di tourist ni ikla nang ki na ka singi sha singi tiba ka jing UI ya ka jingdon jing tourist company ka pan I ka jing kermen pan ini sisi pan bagin la ban ron ya ka ni ka tourist spot hamar kom ka ba dei hamar kom ka ba baka Pi nomor bangingi nadu mencem senam hingi la pli kan iga to spot ngini mangi ki baning kong ki ban yo pli hadin ba ka sarkar kala sya ban pli ya ki to spot ang nigala ya ti ki SOP ki bangi la bot kalongkat kum ka jing tha na ka district administration kuma PUE menta haba piwan rong sya ni Elephant Falls nadu nang tay na entry gate counter ki ni lasin sanitize ki kali ki tourist ki ba rung ban sim tiket lagi tu kantor ki hab ban sanitize ladi ki hab ban deng ki face mask bat ba kindarung sini sya kajaka junga kairu ki hab ban bot terhenti ki SOP kata kalau bakin hab ban deng mask kin hab ban sat ki kiti ki jongki bat bakin hab penjengai ya lagi iwe pak wan juga tourist route ni la restrict kemudian ni la penduna kinumla ban wan kaju kapor season 1 hakabai dei berkani ka kapasiti ka baka ni ka Elephant Falls kala ban priang ki tourist kalong si hajar hak season 1 henrei la ka jingdan jung ni covid pada ni sya iki tang lai spa hakaju kapor ke bikin room nomor ba kani ke jaka kadi ke balahe ya kala ki turis ke ala ban spread keleng-keleng kuma PE yang di parking lot ke jaka kadi ke bahe pindalet sa ti showroom first falls tu ke ladan ke jaka kala ke bahe pindalet tu main falls tu ladan ke jaka ke bahe ke baki turis ke ala jingai ladi but hakaju kapor ni da penting kena bagi nong wan kai ni ken haban bud renti yaki SOP daka bagi bo yaki security staff jimi haman lagi jaka nadu na entry counter hadu ha parking lot hadu ha first falls hadu ha the steps ke bikin hair to main falls tu ni dan haman lagi jaka begini
kini ki security staff kerang bakin penting kena kin yai pen ken mau ya kinong wan kai bakin hap an bur anti ki SOPs ki bala bu da ka sarkar ngila dan ngila bu ki security staff ki ban pet ban bishar ya ka jingle ka jingwan ku jungki ti ki babun hi ki cooperate ti ya kitu ki bam tre banyak tre lang ki bam tre banyak cooperate tingi himsa hiru bikin rong sa kani ka jaka ka jungi bar ka bak ham sungu tenat pada ka bang i ki babun hi ki nong wan kai hang ni ham tam ki badai na sabar jong ni ka jala jungi ki dei bit ki bala dap ai vaksin adu RC bro RC kamu di kala kam pensuk yang iru bangin ya tri kamlang bat ki namar ba nakaliang jong iru ngila dei ki bala dap ai vaksin bro RC nakaliang gidang wan kai du gadai ki bala dap ai vaksin bro RC tigamut kala nang yada susu bat ba bat ada ngila dei kum taru hanrai ngida penting kenapa bagi tulis kim dei ban wengi ki mas ki jongki kim dei ban ya lum rum haju bat ki dei ban yin sat kini ki jongki haman ki jaka ki bangila penbiang ka bangi hap ban dei ban lek la long bit direct nang kina entry counter hi habaki wan ki tourist kani kita kinang wan kai kila hap an sat chuai ki onda kila dep sat ki jongki onda kila sanitize ki jongki kin hap ikun do iki yakin ki security staff jongi ki ba sim ki tiket ki ba ti hak tu ka hak ju ka por hiru ka ba ki sim ki tiket ki jongki ngila penting kena ba ki hap an pen i yak tu ka certificate ki jongki final dose vaccination certificate ka ba ki yo nang health department lada kim kidan ki bon ra da ka hard copy kidan ki bon da ka soft copy lang ba ki mobile ba ngila penting kena bian hap an pen i namla ban ong ban sungai bikin ang bala dap ala kan kajing pensisya kari ka instruction ka pangiya nak sarkaro kalong kumtahi ka bang ngihaban penting na ba idan ka certificate ka jungki kibon ki manabar ki lokal ki ba long mantang kidang suyo dang si Sunday nai dang mensi Sunday kidang yo si Sunday ti hakasi Sunday ki kidan ki lokal ru ndai ki ba khambon hi hakini ki snipo ya ini ki weekdays ki bawan nabar baik kani ka masong bang kani ka strong message ka bangin hab ai si kipat ba isi kini kinang wan kai ki man hab wan sini laki dei na po ka jala ni sabar ka jala bat kumjur ka strong message ya kitu ki jika jengok ka ki terus spot ki ba penyak hi ki riusimet lani da kinu ki seng halang kemba nilek ni kalong ba haba piwan hang ni pihap ban bud ki SOPs ki bangi labu mi bat ka ba pila ban ka ba kham kongsan kalong ba pidai ban ai vaksin ya ladi kata ka jing ai vaksin ni kala along lupa ka permit ka pin yo ban wan rung hang ni bat ba kan long ru ka jing da ya ladi ti hakabai dei bat kiliki tourist spot ru kalong ba nakaliang jungi baro 100% ngila along 100% ka jing ai vaksin nadu ki staff nadu ki members nadu ki nong penyat nadu ki nong syong dukan ngila 100% ti menta ban chui apsa yu ni coronavirus lanu unja pimte lanu unlet lanu unja ti ngihap hi ban ya imlang ban uni khanyang jingpang ti ka bakongsan kalong ba nginhap ban ai vaksin ni khnang bangin la banyada na uni khanyang jingpang bat bangin la ban pentelun ki kam ki jungi man nakasi tidak kajing ai vaksin kung mangilong mangihang ni ha Elephant Falls kalong bangilalong 100% vaccinated tinggal kenturu iki jaga cungok kai yawan siya kamat omdei bapindan ko to kajing sngukting ban ong ban ai to vaksin namar ba kajing ai vaksin kadi kajing edan nam ta jongpi bat pinyo lat ban pli bat iki jaga cungok kai ki jongpi bat kan kring shu iki nang ngan cungok kai perthai ladang ila bon hi ki jaga cungok kai ki ba la pli kalong bangi plilat iki kinong wan ka na sabar bikin kampun lut bun sngi hakani ka jela jungi ba kajing pelut bun sngi ka jela jungi kana wan ra ya ka jingyo ka jingkot kan ya ka jingyo ka jingkot ka jungi kanyarap om tang ba kanyarap hang ni Elephant Falls kanyarap u sa sora kanyarap sa malonong bat bakan long ka kan kentiu ya ka yo ka kot ha ka jelahi porok
Kabede bakajiwan jo kitores ke nadu bapli biang ya kani ka pap kikiyadan ni inde ba kimdan tenre ki tores ki banabar ki kidang duna ya du menta kum ki bana po Assam na West Bengal ki wi kaka ki kidang duna ti hangi ti nomor nadu ba sedang hi kambuan ki lokal kikiyadan ni inde ba ki duna kan tabay ki duna ti duna hi dang buan hi ki bayar tiang ya kata ki banya mi banya sang sini stai kat bala ti ngia persang ni ban buat tek patek iki bayre baki SOP ke ba kabu ka sarkar ngadu ko bayre bat ka screening ba kirong kitores ni screen ni temperature jongki nanta menta kala mi tu ke SOP ke ba bomsa itu kena kat prasnam ndre ka don karul hutu ba de ka ba nadadan ki ba kat prasnam sejrong ki bala ada vaccinated ki bala ada vaksin di kila bandrung pinisya eki di kajing betha kajongi ngina po nadu jaka barung na counter ba ken maintain ke social distance nang taki kemi ki pa ko nyala mi ki pun ki ba po katrasnan ken pek ken kmi bhai ki bakin ya mix yang tai di kantam ha jaka le kai kumita i children's park di badan tai bakin ya rush bakin ya let ken tai bakin ya lumbrio bun kabede baki ban sanitize ban ki hand wash ki air ni VI kita ki tap angkai dengan ila le de kita basuyu da becat ki dan ki sabon ki dan ki ki bakhambuan ki tores manadu bastang hi ki kam prefer hi ban sat ki kim da kwa kan ban kan sanitize kat kum ke jingpet jongi ti ki mabuan ki ko ngok ki imat ba ki la khat hi la susong hayeng sa set de ki benai bomsa ban mi ti ha pakiyo ya kala ban mi ban sang kumni ban wan kai kumni ti babun ki ko ngo bat ki da kilami ru bunsien ki da ai comments ba ngila mi ngila ya kat bala ngila fulu kat kai ke ba ki batai no ki SOP ki ba piadan ki ni ya buat le ka di jeng keli ko ban kong ba kila adap ni am ka vaccination ada ka first dose dan ni ka adap berarti ki doses Yesem ni kerteng ke jongki, ke address ke jongki, ya ke kontak nombor ke jongki yesem. Ke Bandung Pang ti kalong ba ngihap ban kentu ya ki bakin follow dot ya gitu ki SOP ki baka sarkar ka bu. Nang ta kidan ki ekstra ki ba nak yang jongi ibu bakin nem ya turthan ki nem ya lum than sejaka wat laki dis family ru. Tendre ka bakam kong san ya ka ba nak yang jongi kum kaseng ya kentu ki pai ba kalong ba lada tikwa ya kejeng em ke ba suk ya kejeng em ke ba normal balong normal sai sisian pat ki ka ba bingin ko ngu ke sarkar ba ngin ai injection no kat ki bala dei ki ba kenjo kat fasnan ni ai no injection nang bingin yo ban em la lut no sai sisian pat ki nadu ba kani ka lockdown ke ba ar kam ki ngila ele ikat bala ban betha iki bulan pia ba lada kidan kinu ki kam ekstra ki jongki namar ba kajingan jongki tores kam pat long heavy rush ti kila ban tri ki jat kam ru ti tu hi ba mangi ngemla ban kersan borba kum bang kersan ki por ki balong normal ki ba ngila ban yi ki tores baki buan nak ni kapat ti kajing stil ki ru kamat ni hap yakran bat ki kila ni am bani Aisyah ban ni sipor arpor ba kajing stiu nakabenta bajong ti ngin kam penduna ti Aisyah ang kata berkom bat ni ailat ru yaki bakin tray bakin wat ki jat kam ru laki yo ban tray